die Kubor nakaslem jong unong san Hima. Bret no Jingkmen slai tung in shas go bha Rhythem jing wai pa shok she Sur Jingkmen, kedai ka music video, bansa pelak pajba, ha kalai Tarik, Nohprah arjar puai, ha Voice of Rhythem YouTube channel, ha kapor, san Baje Janmiet. Ya kene ke jingruai, la record ha Sonido Vibes Studio, bala direct da usamla Kiki Garot, bala penmi da Wansuk Kenta, bala snapat ya ke jingruai da u Gregory Nongrom, bala kentin lasna da u Bansai Kongti. Kijaka kiba kene hun Voice of Rhythem kelawat kilom kum harut siap pardiwa, harut siap shella, par harut siap saksau, bat balahi kaisat da kasamla IT shisha songpyang. Bret no Jingkmen slai tung in shas go bha Rhythem jing wai pa shok she Da ki jing wai ki Baje Ki sur jing wai ki babun Jong i bat kan hun Rhythem jing wai pa shok she Da ki jing wai ki Baje Ki sur jing wai ki babun Jong i bat